recommendation na Deputy Commissioner jongka East Khasi Hills ban create yaki temporary market yaki yau hakeleng jong kajaka kapsor lani hasor Shillong kami kofet hamauyong kaba menta kabadang propose kalong ka interstate bus terminal hapo maulai but ka weipat kadai ka farmer market hapo melim kane kalong na kabenta kituki agricultural products hakaba nakaliang ke sarkar kala approve nangta susu ngi create yakiniki retail outlet of vegetables traders na kibadon na keleng saudong kawai ngila create ya ka SRGT parking lot hapo polo kabaar ka second ground polo bat kabalai ka golf club parking lot yakane ngin pelong ka outlet retail outlet ya ki jhur ki jhep na kabenta ka jingbit jingbiang joki dong song song khamtam ha kan nong ba sor Shillong na lor nangta ka proposal kolong ban create ya ka way ka market ka ba ngiong ka ding pun football ground hapo ding pun football ground hakaba hakane ki jaka kitu kibadi kiso ya ki jhur yau kwai yau tempau yau dokha bat kiwe ki items jong ka rep karyang naki area ki baper kum ka mau plang ki soyong ki mau kriya ki nongkenri light lengkot penusla kila ya kaban light bande ha kani kejaka kaba katang syukrit themai bat ngi yakani ru ngila menjur na kaliang jong sarkar bandon kani ka temporary market ka ground floor ka first floor bat ka top floor jong ka maulong hat parking lot na kamenta ukwai utempeu bat ki dry fish nang ta ka ground floor ka first floor jong ka rapsang market bat ka top floor jong ka Anjali parking lot yakani ru la bo bala penkre na kamenta kini ki agricultural produce nang ta ka kle yodu parking lot yakani pelong ka wholesale market na kabenta ka dokha bat na kabenta ka pelek ka baar ka sampel ka bangilapha hadu menne ka sngi na kabenta ban test kalong 8,000 saus pa prapo kan ka report ka banglayo bat ka balong negative kalong 8,000 lais pa saupu ar ka result ka bangidang up kalong 6 pa arkosan nangta kibayo yutu knyang jingpang ngilatip khat laingut iwei la klat sipongut kila klan bat angut pat kadang long aktif kanika jingpang hagat khot met jongki kawai pat kabenta kabangakwa ban pentip angni kalong ya ka jingwan rung jong kitu ki kon samla bat kitu ki perlok jong gejala meglea ke basa keleng saudong jong ka North Eastern State hapo North Eastern State kabalawan rum ke bangila pediang hadu menne kasngi kalong lai hajar lai phongut te ko mapitip ba ka registration portal kadang yaj yakini pat ki khun samla lani ki parlok jong kejela jongi ke batrei keleng saudong jong ke India sabar jong kejela mekelaya kadang yaj menta terter bat hadu menta kasngi lakum umduna ya ka prahajar ka bangilayo ya ka registration lengba jong ke portal ka online registration ka ba kikile
Bat kaba nakal yang jong ke sorkar kaba kelabu hakmat ke protokol. Bakidei ban ken mau bah lasai andekiwan pai. Kalong mandatory numpelaj ya iweiru ki ban wan rung sapok kejela jongi lengba kini ki gate ki bengi labu kerpang sauteli. Bangi hable ya kaneka rapid test. Ya iwei pa iwei iban sawan rung sapok kajela kajongi. Kata kadai ka bangi larai batru yaki protocols ki bakham detail ngin sanang pa shu ha kini kiski ki banwan.